To hakini kupon ngadap daga jing sngongo yo blay. Nagabenta kalat kabo blay u ay hingi banginio ban kren biang i tien ke jong blay. Shafilung bagini ke voice message ke banga ay mala kapor. Kanugalong ke kabu yanga ke bakraw bangan share ke tien ke jong blay. Berkalong ru ke jing sngongo yo blay bo ay hangai ke tien ke jong. Ngam jula ban perkhat ngam jula ban mudur bat nga tuai bo blay. Un penlong ifi mendagi sngi bahaba pisngap ye kini ke jing hikai kabangala sedang nado kini ke voice kabala dep bat kini ke part 1 kabangala dep ai ha kabanga ai kerteng ke Jainkup ke Sati bat ki Juti bat nga ai ngo yo blay bangala la ye kabangan ai fi kini ke jing hikai kabanga shimika na ke parshi ke bo Jisu kren haga gospel ke jong Lucas kalanong kaba khatsan nak ada khat ke khat way ter ngi la puli bat ngadangit ru ba kane kadai ka jingkren ka bang kwa ngan ong kanong ka jingmen toy ru yefi ki badang shu sedang bat wat ye kitu ki balaya kham slam ga jing shakri blay kadan kam biang yefi fin skol ho bahaba pisdang inu snem u betmai arajar arpuway ngakwa bagani ka jingkren kan yarap yefi bapin pek bahaba nagani ka parshi ka jong Jisu kani kalong ka jing sedang bat kalong ka jing shik ikai kabalong complete lani kabalong barok away ka jing shakir blay ka shong ha kani ka farshi nakataka daong ngala dep ong ha ka jing kren ka baningkong ye kani ka Jainkup ka Sati ba ki Juti ngala dep ong ba kani ka farshi ka day ka spa lani ka jingkan show ka ba kraw ka ba blay ula bo hapo jongka ya ka ba utrai jingi ula ai kani ka farshi kabangimla ban mudur ye jing kraw jong ni ga farshi hadukan no kalong ka bari ki ki bedana po jongka de menta ga sngi ngadon ni ka bangan sedang biang ban ai gini ga jing hikai bat kata ga dai ka banga kwa ngan chipun kan mau fi ba hadien bo ni khon sarang auria ula poi ga jaka ka be e bat nda bo ula poi shi ka kedan ba ki sniang bat nda ha bo sliang ba bo tungan ukwa ban bam ni ki kop so ding shimla asatiya ye ka baniyo na mal utrai sha bat na upaya ga jaka ka be e ukun det bin riyo lani ukun mau bin riyo ang Bible uwan shiga jing snot ho ukun mau yik shiga yeng bat hadin bo ukun mau shi yeng u angan yeng jat ngane pai sedang na ga jing snoret bat u yeng jat bat u let pai biang shala yeng bat nda bo let pai shi yeng ngala kran ni ga jing hikai ba ka jing shakri blay kam sedang tang namar ba pila kela tang namar bapila ongan ino ikata ke jinglang berim kambiang tang kata namar pinum la bania chakman lada pimtip ye ke jing hikai hi ha ke jing hikai ngala keren banda haba uni khol serang auria uwan uyo iba ukpa najngai ula itho lupai u haba ula yo I ula itho yu ula mare kloiru bayo uni khon ulapan po iswa po yeng bat udamare shua namar bakalong bian kalong ke bam day bau nu khon unrung kumto ba kli daga to ke jinglong barim jong u satai sepo ke kamera lani ke yeng ka bo pau don badene ke daw u Jisu ang ne bo hikai ye ne udah snotho ba ne ke ka nongrim ka bo play kwa yangi baro habangi wan pai ngala ai pi ke ni ko point ba ngan sukran kendiat bau niu khon udai bande shem niu kpa hasiteng lenti hadin bau kela kabomon bat kata kade ke ketien ke bangala keren mana gani ke tayo ba baro ki priu ki dan kamane sham yo blay mde begin sham ga niam mde begin sham ga jingi sang ya ga balang mde begin sham menta ki priu ki super khat be bangin long kristan no ne bangin le dilung khat no balang ne ni pen baptis no ne ngin le no kita ki kam baro khat bangin kela kristan no ngakhwang nang ipi kata kam dei ga benengkong ka jing sedang jong ka jing shakri blay kam dei nang ta ka jing sedang ka dei na ka jing sedang ban yo I la ka jong ka jing em ba pi poye ga jaka ka be e bat hadin nang ta nda haba pi wan pai fi de shem yo blay ko pa jo pi ubabne fi kata ka dei ka bang kwangan ong fi hang ni u Jisu haba wi kai ni ka parshi ukren haba den ka jing dei ba du khon ba du pa ka ba mut ba haba ngi wan pai ni dei ban di shem ba du pa ka ba mut u blay u ba beneng dei ta u blay u ba she jinga ngin dei dei u ba de kendo ba ni ba u ba da penlong ni ki khon ki jo ba bangi da khat yo u pa jingi u ba beneng
Fi lada ngim dan ke jing Shem. Ngalapin in naga Bible barok ki brio ki bakrawa ga Bible kide ki bade Shem yu Jesus Christ. Barok himlap ba wat kat u Yohanes usenran jo Jisu u bala syong haki kejat jo trai u syong syadem jo u hadai namar ba unsa tho ya ki kitab jingpen pau u Jisu let pau but u Yohanes ndau ya Shem baru trai u yo I u haga buram ukelan da mau yap ler ulang ko mayap apa maran namar habo ya Shem baru trai kadang ke jingkelah ke rukom snot ho yo blay nak ta daw dan chibon ki brew gini gisni ki bashakri yo blay ki bashakri yo blay ki shame ga niam ki shame ga balang ki shame ga jinglang kristan ki shame ga ta ga jing yiki ta ki aka ki brew ki no yalam ki pastor ki padar ki no yalam re ki klam shame yo blay bala ki klam shame yo blay kim snot ho yo blay pim snot ho yo blay la pim shame yo blay pinum snot ho yo blay ban nga kwa ngan ong in finang ni sa sen pan kadan kam ya nga ba de pimen pen tamai biang ni gajing ya nanti gajingi baka ban ning kong tam gadai dong ini Shamio play hanu snam bu tamai ai kadan biang ka encounter kita kan kajinga kendo ka ba shisha ba do play kajinga kendo ka ba da dai shisha ka ba pida kta ira dono ke jong play but baga jing ie ke jong play kada pen kala dore ke jing ke jong fi but nda haba pila Sham na suntanat bo Jisu wong ngani nang ko khatsan nganda puli ka wong kumne ti tangan puli fi na khat ka ba arpo we ko ong ti tau khun ula ong u kopa ngala le pop ye ke beneng ba da khmat jame tingam long sho badai ba an khat u khun jame le kopa ula ong ye lagi shakri jo nganom ya stet ngan wan ra tang igani ke jingi kai ni wang walam kloy ya ka Jainkup ka bekortam ngan hikai tangi kata hagani ka voice ka ba shispa nyofusan hagani ka part 2 mentag sngi mat kata ka dei bau Jisu abu kran igani uda wan ra igani ka parshi ba pin skot ho ba ha ba fi one time show play but adian bapila Shem baru play kani ga dega bo play ko ingi bengi de ban yo ag jingam ka Jainkup ka bakortam ngala ong fi dan sibon ni kop daga buram pertai ni kala ka bomot teng teng ni kop daga buram ga niam ni klemyo ye ga ni ga Jainkup ka bakortam but ga ni ga Jainkup ka bakortam ngakwa ngan pen I fi mendag sni kadega Jainkup ka ba way u kristan I way I bangen ki bala da mat shishayo Jisu agajingam ki dei ban yo ye ga Jainkup ngan kren ni ga Jainkup sashisian bat ga Jainkup ngakwa nganong fi kadega Jainkup jongka hok kani ga Jainkup ka ba ublay ko ay nga ba if what na do testament gabarim la pin puli kitab Isaiah kalana ko ban rip way ka de khat ka shipo ka kren ni ko ngan shat men e au try ka min sim jonga kan smoke men au blay jonga namar ulapan kop nga de Jainkup ka jinprim ulapan phang nga de jan jonga hok kumba unonglet kurim usen yaladi daka jing sen sentil bat kumba ka nonglet kurim ka penitanan eladi dalagi jingdem mau ngingi dei ka nonglet kurim ka jong try baru Jisu dei nonglet kurim baru ang hange ublay jonga ula penkop yang ada ke Jainkup ke jingpenem baru ula penphong nga daga jan ka hok syangan penifi ke ni ke Jainkup ka bau Jisu krane ni ka parsi ke dei ka ba crowd palat nganda penifi ladaw ni khon sarang auria umyo ini ke Jainkup unum la bandulung sipo ke yiem banyo ige Sati banyo ige Juti banyo ige jing khawa yang tu ige jingkeman unum la banyo rong situ sipo lada umyo ini ke Jainkup katakin ke dei ka bang kuat ngan ong ipi ke ni ke pot banga mafi lada ka dei yang i bangin shakri ublay bangin yo rong shaka bakin jaban sim bangin yo lek shabeneng bangin yo shanga beneng lada ngaba mafingim dan ke ni ke Jainkup ngas si bangan ong ifi hagini ki skingi klami kai ke brio igane
ngikup dagi jinglang niam, ngikup dagi balang, ngikup dagi rukom jengi, ngikup dagi kerdan jong ke jinglang niam jengi, bat ni ngalak ngan ong kita bar khat kin pelong ingi, bangin syabe syabar naga jaka ka bo bleu mut ingi, namar nginum la bandan da we pakariam ma beneng, lemdang iyo ini ke Jainkup ka bakortam. Bat kini ke Jainkup ka bakortam. Fi ngan ong biang sisin kalau bian yung new khon serong auria bahadin bo lawan pai de jing la ka bomon kalau bian yu balada urung shatai shaga yeng uklam yo ini ke Jainkup unsha be na ta unsha pen shitomro namar ki badan lang tayo po gide ki badan Jainkup bat ka ba ar ka ba ngakwang anong finang ni gede balada yo ini ke Jainkup ka jing em jong u ka pau ka ni ka jan jot jong u ka jing jabo ka jing tinget bar khat ga mek jong u dang yo i ka jing rai kho ka jing ma ka tu bar khat un kan pau lot la da u klem yo in ka jan ko dai na ka dau na khwa ngan ong i pi ga ga por ba bi dai ban sngo tho ye ga ne ba ka jan ko ka top no ya ka tu ka jing long ka ba rim ka jong abu ka jofi ka ni ka jan ko jong ga ha ka wan long yengi kala ban tap no ya kata ka pop jong pi baro bat ngani tu pi nangirung setai sepo baro ndaki pet ini kimyo i ka sepo kimyo i ka ek eru kiyo i ngani ka Jainkup ba ngani ka Jainkup ka dai shangan ongi fi ni ka kitien wali sngawi ngan ongi fi da ka kitien English kani ka Jainkup ka ba khun sarong uyo kamdei ka ba earn lani ka ba kamai kani ka Jainkup ka dai ka gift kadang jing ice ngobha kamde ke bu tresi tom kamde ke bu da pensi tom miladi kamde ke bu da le bha kamde ke bu uda ya jing em ke ba bet shua nang ta de uda long lu play uda long lu hok lu khoi bo sayo ini ke Jainkup yang ta pinu i ba uniu khonu bening kong klamyo i ini ke re uniu khonu ba ar haba wanda ka to jinglang pop jong utang bau soto bau le pop man bau bakla haba one pai ulong deserving lane udai hok ban yo ini ke Jainkup jong ka hok ka mga pin fi namar ka Jainkup jong ka hok kam dai ka ba ula ban kamai lane ban tresitom lane ba ula ban penjenjar lane bau sayo ini ke Jainkup ka hok hendra ye ini ke Jainkup ka hok uyo ada ke gift uniu kupa upertai di sekali wang walam kloi ke Jainkup ke bekortam kani ke dai ke jing ai jong ka hok ka jong blai ya ke bau absol pol ula pen ingi na ke ke tiem ke jong blai le singan pude bi kendiat ya ke ke Jainkup ke bau ong ne singa ko ong ne ha ke sidi sigi nong rom kala nang ko besan ke khot ke bakhan nyo wang na mala da ka ta ke jingring kam ke jong ta wei ke jing yap kala sin shar dau ta wei da kham tam sibon ke kita ke priang ya ke jingken rai jong ke ta ke jing ai na khwa bin singa bai ni ke tiem ba ong bat ya ke jong ke ta ke jing ai jong ka hok the gift of righteousness. Kinyo sinshar haga jing im do ta way about Jesus Christ. Wali singo e ngapadan kam gaktin English ni. Naman ngim de singo to not e de gaktin kasi re hang ne wang ka jing ai jong ka hok. Ndang iyo e ka jing ai jong ka hok. Umong ka jing ka umong bang iyo e ka hok. Umong ka jing ai e ka hok. Habo ang jing ai ni ngamat gaktin English ka gift ka jing ai snow baha. Fi dene ke takadaw ya kani ke Jainkup ka ba uniu khon sarong auria uyo kamde ka ba ulek penshita ulek tier le wat no kani ke de ka ba uyo no kpa ka ba kren jepang ka ka hop ka ba bleu al shini ka ba mdei bangi biang bangi hop bangi la bangi bet bangi la ban ya bet bangi sayo ka hop de ka ta ka ba pen baklai ki prio ni sni bangi perchang ban yo ya ka hop ka jong blei da ka jingla jingi reken mau ngiyo e ga hok jong blai de tang da ga jingai ba ngiyo e ga hok jong blai de nda ba ngi wan pai ha ba ngi snot ho ba ngi de gi bri ko pop fi fin da pulina ga ba ga da kren shai ga ta ba ga hok jong blai ka de ka ba ndai ba ngiyo da ga jingla jingi ndai ga hok jong blai ngiyo de tang da ga we ga daw ba ga ta ga de nda ha ba ngi la kala ka ba mon
Fina pule gane ka angum ne la pi pule na siti ka ba ar ki karen na ba san ka khat ka ba khat nyau ka ang la da eu da na kris ulong jing thau ba tamai ki ba rim ki da du no akmi ki ba tamai ki la jalong la pi pule gane khat ka ba ar huai u puteng o so pol u angum no na maru ta bom sim la tep ka pop u la pelang ka pop na ta jingi khnang bo an pelang ni ka hok u blai hau kabamot u jisu nda habangi wan mangi shu daga jingla kabamot u ai ya daga hok ka jo daga jing yap jo u ai no ka hok ka jo kabalong ka hok jo blai but ni shimika daga jing ai snow ba ka jo blai ni pdiang ya daga hok daga jing nakataka daw na khwangan bani fi ga ni ga parshi ba ga ni ga parshi ka khrawa do ka ta ba ga ni ga parshi nga langan ong la da pipule tangi ga ni pila shaya ga jinga dai ga jing shekri blai na khwangan ong fi mena ga sni da pe ba fi don ne ame ga ni ga Jainkup ka hok ga jinga nama ngayon ina ni ka Bible ba asu Paul bu kran ni kran bon pala ngala kran ni voice message la bon sen rai bon ki prikim so thoba ngani ay kran ya gani snap ngan puli biang fi nang ni nakakin ki job play la people ni jiti jigi nong ro fin lak ba ka Bible ki kran ba tang sa bang hak ka job play sa puli mo fi ki tin ki job play fin lak ba hang ni ya jiti jigi nong ro ka kran ba chapang ka hak ka job play mde shu da ka hukum mde shu da ka jingle mde shu da ka jingla jini rega jing ai sno ba ga jong Jesus Christ yala ga jong jing em u ai ga hok ko jo ba du shimi ga pop ga jingi ba dai ne ga ta da nga kwa ga no ga bi ga ni ga por dan shipon ga bri ga ban poi she du jo ga we ga sni ba ki pershang ba ni yang da la ga jong ga hok ga jong dan shipon gi brio gi ban papi ya kita sni baki kentat ya ga hok ka jong blai kim tre baki persang ban yam dala ga jong ka bor jong ki kim tep ni ga hok ka jong blai kadai ga ba rap ingi bangin yo ban yo i ba ka dan shipon ka jing men to ya po jong ka ban ko ka jing men to jong ni ga hok kadai ba ni khol so arian da yo ni ga hok udong ubade hok ban rum shepo jong ka tu ga jing ka ulong ubade hok ban yo lo di ke ba bu yo ga hok Fidei nak terdaun fi pulis tisi ki nongrom kalau nang bakhat saw kalau bakhat nyau aw so pol song ka hima ka jong blai kam de ga be pa mi di kapamot ga kwa ben snaba kani ga ktien ga ba so pol so pulei ga nang bakhat saw jong ka sidi si ki nongrom ukran ba ki priu ki pen ksani ka bam ki ong bom bet ban bam ka ta bet ban mani ka ta don ki be kren yo priu bale eta ka Christmas baru bom le eta ka Christmas bani persyang bani kren be ki sngi ki ya ni persyang bani ka ban ya kaban kren be ki ki bam ki di ngilung biang si ka hukum ban hanta ka poi ka jing wa su pol ma wan rai ka jing ai wan rai ki ni ka jing ai sko ba jong ka hok bangim yan shu da ka jing la wa su pol wang ga shidi ki jong u se ka Philippi wang ni ki ten nga la da ka dai nga ba ngan yang da ka hok jong ka hukum ngam dan jing ram hadai ya ki ni pro ngala do no ba ngan yo e Chris ba anom ba nganom yang ha ka ta ka jaka ban ong ba ngala yo ya ka ta da ka jing la jong an rei na yo e ka da ka hok ka jong blai da ka jing ba nga kwa nga nong pi ga ni ka por ha ga ni shiti shi ki nong ro mu nong ba khat saw ka khat ba khat nyau a su pol so ong ka hima jong blai kam dai ga be ba mi di rei ga dai ka hok fi ga ban kong wong ka hok blai wong ka hok nama kini ka hok ka dai ka bulu alep kren shuai ni shkhmat jong tu ka lunong ga khat saw shapang ka hok ka jong blai ga bangi yo da ka jing ais no ba ga jong blai ni yo e ka da ka jing ai pan nga kwa nga nong fi ni ka po wat yo Abraham ka tho e ni bo Abraham haba nge le nyeo ka ta ba ka long ka hok ka kamal jong blai bat nga kwa nga nong fi u Abraham u im kumba south pa snem shua ka hukum bat nga kwa nga nong fi ni ka por ba fi devin snot ho ba u Abraham la nyeo u ba u yo e ka hok ka jong blai de mar ka jingai ni mentar ngi yo e ka hok ka jong blai de ka hukum rengi yo e ka hok ka jong blai de ka jingai de na ka ta daw nga kwa nga ni ka ye fi ni ka Jainkup ka Sati ba ki Juti bagi ni light lagi aka ni day ban yo hadin mangi wan phai so blai hadin mangi la shem yo blai what you shong shit ban la klaba man what you thu igi breu ban la IT la ga jong jing hare ka ban kong ga dai pide ban pin ti kina ila di ba pila don ne e mi gi Jainkup jong ga hok ha ga jing im ko jopi na ma la phim dan ni gi Jainkup jong ga hok pinum la satia ban shakri yo blai ka ban kong ga benefit ga dai ba ha ba yo e Jainkup ga hok ka ban kong filong fit ban rung situ support
But kabaar, snap ngan pen ifi gani. Kabaar ke jingmen toy habang iyo ene ke Jainkup. Kadai baka pelat yangi na ke jingpen ram. Da syashkor bahaya kita ketian. Ka Jainkup jong ka hok kaya rap yangi bangin job ya ke jingpen ram baru. Fitip na fimtip ngangai piru ki bayo snow gani ke por. Nda haba pikum le bakla ke jingem. Nda haba pila kumpitar. Nda pila kumle e ke dong ka bala poisi du ke pop. Pila pan ma bro. Pila pan ma no blay. Henry ke jingpen ram kadang wana fi. Bara bakawan ke jingpen ram setan yo jeka. Ya kaban pen down ni ke jingem jafi. Pinum la sio ban kikli ban ya chakman. Pinum dan jinget, pinum dan jingkemen sio nda ba ke jingpen ram kawan. Balai, namar ba nda habangi le bakla. Ni snow ko mo blay klem map sio. But barabor ni kenria na ka hok ka jong blay ni yang ka hok ka jong. Balai ni dan jing ram, but balai ni mla bani acu chakman. Namar bangi yang ka hok ka jong. Na khwang anong fi min sni snap kan ong fi. Nda haba pila yo ingin ke Jainkup ka hok. Ka bo blay ula ai ke jing im ka jong fi. Na khwang anong fi kan mau la dangi kum bakla ke jing im u blay weng no ini ke Jainkup. Unumwengu blay ini ke Jainkup. Katakari ka bangayo i. Pidon kaman ri ka abat kam debo blay unweng no ka. Lada pi plet e tu ke Jainkup siapa. Lada tu kun sorong auria. U plet e tu ke Jainkup ngani tu e pi unhaban mi sabar. Unhaban mi namar ba siapa jong u ke bomlong. Sangan ong e pi ke kepor. Ngama pi ke jingim jingi ke bomlong. Wat la ngi lak lak apa mon ngi dang dan sibon ke ke bangile ba kla ngi jingem hari kan mau ko ba peng san ngi hado men tai sni bangilat na ke jing pen ram bat na ka jing job ko jong setan ngi job na mangi yo setan namar ka ni ke daw namar ngi pediang ngi ke jing penem da ka ni ka hok ko jong blai ke bula a da ka jingan bat na kwa ngi fi nda ba pi kum ba kla ke jingem nda ba pi kum le ke bom dai na kwa pin pan map ke snam jong jisu ko dan men pen khoi de pi but what noi ini ke Jainkup jong ka hok bula ai ke jing jafi fin lap kani ke dai ka bo setan uyele barabor ya ka bagi briu kin clap ini ke Jainkup but bagian persang ban yang agi Jainkup la jong ni persang ke ban tap daladi fimio i u adamu persang ban tap daladi fimio i bo blame na do sedang la thau lenti bo peniap itu merat apa eden but daga sni jong u pentap ka bamut ula de peni lupa ba daga snam jong jisu ni ma but daga jing daga hok ka jong la tap no yang aba de pi but dai na ka daw khwang nong pi hakani ga por la da pim sko tho ye ni ga nong rem pinum la bania chikman ma barabor ga jing mo jing ka klembak barabor ki ktian jengi ki klembek teng ki khmat jengi ki klembek teng ki skor jengi ki rang snap ke bom dai teng ki do not jengi ki rang perkhat ke bisne ki kam jengi ki dang ke bom dai wat la dang la kla ka bomot but ndre nga kwa nga fi la ngi kum baklang ni pan ma ken ma go Jainkup jong hok blay udang penbu ha ge jing im ge jing kadang don bat ni unum ong na mar ba pila le bakla ngal weng no kam jing don jing tho na bible ka ba tho e ka ta ka khlem don kum ka ta ge jing tho ka Bible ke itu syai habangi pedang ini ke jing ai jong ka hok da ke jing ai la pen em ngi ban ni yo ban rung sipo ka ba ar ni light na ke jing pen ram what shall setan ban ram fi la do pe ke jing em ke jong fi what you yang ka hok la jong ong bet ken mau ngam dei bri bo biang reng la yo i ke Jainkup ka hok ko jong turai but da ke ni ke Jainkup ngan yang but nganum sha i ke jing pen ram ke jong setan ngan tap no i ke tu ko berim bara nganum ken mau i ke tu ko berim wala dang la le bakla mentang la yo i ke Jainkup ka kabalai fitim ne kene ke Jainkup jong hok ka krenru ya ka identity ya ka jing pen itho ya ka jing im jingi bangira degi khon ke joblai madai na ka taw ngi don benefit nda habangi tip ya ne ka hok ka joblai ka jing fitim upri udan ka hok ka joblai udan authority udan ka ikhtiar ka budan ka dai kapala da unang ban pen kam undan board jing dom ka bala ban yang ki borg so kinum no eu brio besnot hoi va hop toblei
Naman dah apa yang dah hok na jong firambat naman ngi de gibriu pa Bible ko na kren sai na shiti shi nong rom nong balai ka de khat ka bar kulai ko nama baro ki la lepop bat ki la dole na e ya ka buram jong play ya ki ba mo wang no wang ni sna bo khat bar war wang ka ta ka long ka hok play ka ba ga jinge how Jesus Christ ha kita baro ha kita ken kat baro ka gi bangai nama ndan su jinge fair nama baro ngi la lepop ngi la dole na e ya ka buram ko jong play ya ki ba la pengsan e da ka jing ai jong uken ya ka jing si spa ba pinda puli nang ni puli nang khat ka ba arpo nri ko ang ya ka ban pen pau ya ka hok jong u ha ni ka por ka ba menta ba un long ba hok ba ba pen san ru yo tau ba dan ka jing ai how Jesus fi dena ka da usakli ya ka khat ka ba arpo nyaw ang hang no ka jing sno sarang la hang no khop ya ka balay kulli kumta namar ka jing sarang ka wan how brio ba ba ka hukum Finlap ki brio ke bat ke jing le ke besngo ko magila ban le lut kawan ke jing sarang ba sakali wa sapal ni wang hang no te ke jing sngo sarang la hang no khop ika da ka no rukom da ka jing da ka jong ke jing le ukuli ong em re da ka rukom jong ke jing le fi dena ke da daw ba ngakwa ngadong fi ke ni ke por ba u blay nado ke ni ke por ulas dang ke ban peni how afsu Paul kam kerbang ba ka jing sarang ke jong brio ke don be habau la bende nak takadaw di puli dari shiki Ephesus Philip itu kalau ba ar ba Bible kong gini kitien kong tangan da puli fi nak khat ka ba pra kong nama daga jing ai e la pen MP daga jing ai ken gitaru om na fi kalau ka jing ai play ka daga gift job play om daga jing le ken bo no unum yo ban snga sarang ndai daga jing le bar hang ni wong hagat khat bar pu nyaw jong shiki nong rom kal nong ko balai wong no hang no te ga jing snga sarang la hang no khop ka daga no rukom daga jing le wong em ndai daga rukom tu ga jing le ka ba mat daga jing le ni shim ya ga jing ai a jong ka hop ba da bangi pdiang ka ngi pdiang daga jing snga wo ngim don hop ban sarang Syukri you play da filaban im gujing im ko bet kat no ru mau kata kalau tang ke sedap jar akhmat jom play hoy ke dai mangin ya bet hoy ke dai mangin ya ke jing shisha hoy ke dai mangin persamaan kiar na no ko bam dai re wat na da filaban le kum taro pimir kat chu ber kita ke jing ko jom play re kabala ban penyer kat ini mangin long ki khon ke jom play ke dai ha bangi pidiang da ke jing ai ye ke jing ai sno bha jong ka hok jom play ke balang bau Jesus Christ na kata ka daw ha bang kran ni ke jing kran mata sngi na ai ka tang ni ke Jainkup ke Sati bagi Juti na kwa manganum ya stat ngan sapoi ke Sati ada nga kwa ngan kran shai ni ke Jainkup mata sngi na magani ke Jainkup ke dai ka badan nong rim na ke tien ke jom play ka bang kwa mata sngi ba ha bang kran ni ke ni ba fin shai ke dan ba fin skut ho ye ni ba kan langka nong rim ni ke jinya nanti ke jom bi ngan itu ibiado mata sngi dan cipon bagi brio wat kita ke ba kamera dia bagi la IT ngidang penrami ki wai ngidang kedau kti ki wai ngidang keren banyi ni no kadang dai bangidang ke jing snow la snow biang snow hong film tip ang ni ke Bible kam sha ingi bangin snow sorong namam dai ke jing le hagi ni ke sinan brio ba khang ni kata ke sni ba nom bet ban le kum ta ba nom bet ban bam ta ngkhwa ngam fi kita bar khat da pet ba na Bible ba blay kwa shu ye kata blay kwa gin rong si ke jing ai dai da ke jing ni piang ka hok jong play ba dai hang ta ni yo ke identity bangilong ki khon ke jong play ba da bangidan ke identity ni dai ke bi yo ke authority bangilong ki khon jong play ba ni yo ek bangi dai hok bangi dai ban yo kan mau dah bangi yo ek hok jong play ke jing em ni dai ru ban yo ek bu play lo bu na kam ta jingi fi dai ne ka daw nga kwa nga ngi fi mi nga sngi ba ba bi shakri u play ni sngi bi khatdo pet ba ba setan on rab yang ngi brio fim te ba ni sngi ki brio ken sedang biang ban hikay fi ki jingle bambet ikata bambet ikata bambet ikata bambet ikata bambet ikata bambet ikata ka khala de bang Bible sha ikata Hagi ni kisni lami wat na kita gi boang ba kidi ginong ikai Bible ki patap daw mensim ki ikai pen ban ba ni dei ka bangim bet ban le ikata kisni bangim bet ban le ikata kisni bangim bet stia ban ba mi kata bangim dei ban kia ikata ni poi bang shi kijing le ya ki baka Bible kala da kren shai ki shiti di jong Paul so Timothy ula de boang shai gini hagal nam ka bening kong khat ka sa ong mensim ong shai ba kisni ki khat do don gi ban hab lo da kijing da ka ba pen sha skor hagal mensim ku shukar bara ki jingi kai ki so
da ha jing kai soi da ka jing le asap ki bri bukran lam le bala thang sao ki tip lem ju ki kum donar ki ba dong man chong kurem ba ki ba hukum man kin dia no ki jing bam ye ki bo ble lo thau ken man priang ki da ka ba ai ngo ha ki da ki ba ngai ba ki ba tep ye ki jing shisha Femio iya gini ki singi la mi ki bri ki ba khang ye ta ki ba khlem sko tho bang lo man ta shi ki jing ai bo ble kwa shi ingi ba ki jing le pinala man ki no de ka ba maro pinum le bideng da vila ban le biang itu kisngi ki ya la ne ban khang ni gitu ki jing le ba vi observe ki singi le vi observe ki singi kam la shu ban rap ki vi jisu an jine wa de sabaton ro klem tre shu i go ban yang u da le khang ki ek si sabaton u pa khet ke ki san ran si sabaton bale na ma u kwa ba ki briu ki no yang shu ni ki ek kala feel ki jing le briu kala kot ki jing pushang jong briu bar khat na jing kerman shu i ga ba de pi Khotip ngan ong kaya pi habo jisu krani khon sarong auria nga khwa nga nong fi upani sariem yang ngi ki brio ngi la long ki khon sarong auria wali ong nga khlem le pop wali ong nga de bo mi na yeng mo ta wali ong baro khat ka bal kom baro ki la le pop bat baro ki la do le no e go buram go job le nga khwa pi no i ka ta ka nong rim na ne gospel go Lucas nong ba khat san ba khat ba jeter ka ne go bukran di bang khon sarong le ka bo ngi la don ka jaka ka blong condemn ngi ada na jaka ka bagi deban show bagi sniang kedai ngi bagi yapet hang to rai ublay hadien bagi one pie hadien bau kudup yangi hadien bagi shamba tu udah ok one rak loy ngi Jainkup ko ko tambale namar sasisian pat ukwa yangi ban pen I bagi dei ki bom long deserving ngim dei hok ban yo show Uniu khon ula de bang tu uniu khon serang orang orang yang kupa wali khot shu yang kau khon pun shong jebang pun shong itu sekali itu sam itu lesing la ba dong sik cakasa gi nong trai nai pun rung yang asu supo tang man shi bam kan mau kata ke mentality jang gi bobon gi brio kalau kom perhat jang gi bobon gi kristal bangi mi shu am em ni te tangkat ni la biang bangim trai ngi di bania gi jinja em ngak kwa nong fi ga ni gi bot fi de fin not kho gi gi jing shisha but the one who can you pau klem snap nama belai kadau de bu jisu ko ban hikai ngi ta wali klat ni ko parshi de ko ban hikai ngi bangi bar ko ngimlong deserve ngim dei ho ande ge de jing ai sngo ba ka jo pa ye ge ni Jainkup ban ngi yo ni ge Jainkup ngim de shi ban sarong ngila de ge shong ge sniang ngila le kai ngila ya jing em ko pam la ande ko pau dang isnai ngi bu dang ai ge jing ai jong ka ho pelang ke Jainkup ke bangi yo ke bagen jaman sem daga jingai bat nga kerpat e fi mena sngi bahwa bi ngap ini ke jingkran tungin sngo sarong de pila ban duai si pausin si sngi lo wali sngo sarong de pila ban pule bible bro ko we ke bible pleng ke sibnai wa ji sngo sarong de pila ban kiarno ke bam de pila ban le lo ke bro ko wali sngo sarong wat la kita gi di bedai dengan kuang anong fi lapen kesan ngi de tang kawai kata ka dei lapen kesan ngi de ke jing yap ko jong jisu but ula shimno e ko pop jingi ula eyes no bhangi ya ga hok ka jong but kum no ngi yo ini ka hok ka jong play ni su shim be de ke jing uni khon sara ngoria habu ko paw ong walam kloi ke Jainkup ko ko tam open ko but uni khon su priang bai na kuang anong fi me de sngi ngim dan ka man de sai agar ni kejungi ayat tiga kejungi. Nada persang man le hok syukurlah kabaman. Pai shop le rega donor bara. Finio ega hok kejong play. The tip ro babila yo ega hok kejong play. Pin light no no kejing pen ram kejingem. Tangan pulih fi kendia. Naga ni ke Bible. Mekwangan pini fi kene. Kata wat sedu sigi babam jukut kene. Wali klet ini kamdai ke bang syukuran. Kani ke kata sedu sigi babam jukut. Mdai tangan kene ke putai bengi syakuli play. Lada fi pulih gini ke parsi tangan pulih gini wala kham jerong kan pulih kenang babin syai pet ke Bible ko ang ke gospel ke jong Matius ko nang ka ba arpo ar nganda pulih jerong ko ngune ujisu ra yathu ulang pat ru hakia ki parsi uda ong kahima ki beneng kalau ko muwais ia mu batawi ke jingkawai shangkurim yu khon jong mula pha ila ki shakri ban khat igita ki balai wer shakata ke jingkawai shangkurim kita kim triaban wan
ula papat ye ki wegi shikri udang ye thu ha kita ye ki pala wer kami dala kre ge jing khawai jonga la paniap ki masida bari ki basnga jonga bari ke bro la kre to wan chi jing khawai shonkurim re ki kem da sut nyau ki shi let no ru we shala ge pri we ru shala ge jing kai ki we par ki basa na ke bala kem ki shikri jong u ki la le ben me ki la paniap ki ta baus taus em la yo snow bital lep ken ta baula phai ki nong ye pom ju ula pandu no ita ki no paniap ula thung tangi ki shinong jong ki ana kum ta ula anga ki shikri jong ula khre isha ye ge jing khawai shonkurim rei ki ta ye ki bele wer kim long ki bedai namagata to khilet shekaba ki shem ki la bakat ke bafin shem to khat shekata ke jing khawai shong kurim kumta kita ki shekriya ba ke le che ki lenti ke le lum ya baro kat ke bela shem ya ki babaman ba ya ki baharu ti ke le pendap ke jing khawai shong kurim de ke bi shong ba habau tau si mula wana po ban jingo ye ke bi shong ba ula yu I hang ta yu brio ubam shim la dan la kup ye ke jan jong ke jing khawai shong kurim ba ula nga u ko lak kum nom ba mela wana po ang ni klem ke jan ke jing khawai shong kurim uti nang ong si kinti ru ana kum tau tau si mula ong hakita ki shikri khomi u bat ktiba ke jan ra no yu bread u shaka ba dum ba ba kham chingai na ba ang ta an long ka ba linyar ba kum na biniat na ba bon ki long ki ba khat re kindia balaje if you pull it ne you're going to jing khawai shong kurim pilap ba uniu try ukuran ne ge jing kani ga parshi shabang ga jing khawai shong kurim khon jo fi gani ga kran jong ga jing penem ba gani ga jing penem ga bangi yo ga de ga ba ha ga ga sngi ngin sapoi ji ga jing khawai shong kurim ga jong khon lang bra ba na ukuran ne gani wang ula pha khat e gi ta gi brio ula ong ye thu I ta gi bre wer ga mon gi bala dep invite bala dep bu lu pai gi bi de banwan and baro ki le ya ma kim su nyau ong ka Bible ki wei pa ki kami ki shakri fi gani ki kran chapang ki jiu ki kran chapang ki jiu ba ki jiu penem ni kong kawan chiki no one ki kran treban priang ki prophet ki penyau ki kran wan Yohanes ki krai kli nga kwa nga nong fi gani ki kran chapang ki jiu reda ma ki kentai utrai jo gani ki jing khawai shong kure muang kile shagi bi shami ki lan kat ki pin sham khat che to jing khawai shong kure fi gani ga de ki kran ba uji so bu kai to parchi jo kon sala oria wan ra itu men o tu men ro ushi sham skot ho so ta klem la bdiam ande u bayo de nu khon u ba khat u ba im klumar kani ga parchi lu ga de ga ba uji su kran ba ki ta ya ki bala ya wer ki klem su nyau ki klem su tho ba ki kintai ba nga kwa nga nong fi ga ni ga por nda bu pha khat e ni ki badon chi ki lan chi shno ka ba bu ko ki shakri jo ki la le ba ki la pandap e ga ye paro ko kani ga kran ni ha ga jin shi sha ngi nyem de ho ban yo na ma ga jin kan ta jin gi ju ka gospel ka wan chi ni but I ngu you play banda mangi yo mangi ngim yo de ka hok chi ni ngim yo de ka hok ni yo na mar ko ga daw ni yo na mar ba ki don ki ba kan tai but ba la pha khat ye ni ba bangi pediang I ngu you play ba pi pediang u jisu ha ba khat chi ga jing la ka ba mo ba pi IT ka mo pi ko ngo ban rung chi ga jing khawai ba pi pulin ni ga ba ka tien ga jong play kong nda ba room chi ga jing khawai one pet u le ga inspection ha po ga ni ka dining room ga ba he ba pi pulin ni u lap yo wei brio u ba shong bam le kat ba ka jan phong jo u ka Jainkup jo u ka ye pher na ki wei ban but nda u lawan u ang ko par lak kum no me wana po ang ni klem ka jan jo ka jing khawai shong kurem kani gan ki dai ka bang kwa ngan ong fi bara pimot ban le chuk neng ban runga ga hi ma ka chok play de ki Jainkup jo fi kinum la na maka datang ko ki jan ka babar ko khat ni dai bandan ba ka ta ki Jainkup jo ka hau ka bangi yo da ka jing yap jo jisu but ula I know you hok jo usini but ni phong ni ka de jing ngi shimi ka de Jainkup ka hok ngi mi yang ka hok na jong
ngilang fit aga hima ka jong blai re khambon ni kwai ban phang la ka jong karong oli le chbeneng le karong jong ka Jainkup jong niam ba bidan oli sui engano oli rung namar ba piong ade badan ga balang Katolik nenga dana ga balang Church of God nenga badana ga balang Presbyterian nenga de Baptist nenga de Seventh Day Adventist nenga de fellowship nenga de tau full gospel tau charismatic tau mau jat pu jat badan oli mot ngin le chbeneng in kup ikita ki kerteng la ni ki Jainkup kelma ngin le chbeneng ngin shabe la ngi dala ki long la ki long namar hangte beneng kidan kitu ki bukan riang ki berko ki bala khat shi ki ching khawai ba ki pediang ba ki berung to po ki yo ini ki Jainkup shongkurim kani ki Jainkup jong ki ching khawai shongkurim ti kani ki Jainkup jong ka ka bo blai penisriam yu khon sarang oria bandau rung shepo kadan ki ching khawai to po fidene te kadau haga Bible ka bon ba ka bekran shipong ki ching khawai but uni khon sarang oria ro uyo rong stu jing khawai la peniam itu masih sei ki jing tam jing pot bagi stang ban lek kemen ong ka Bible ka bomon ka jing kemen kalau kum Juti ini ka parsi jing jing khawai song kurem but nga kwa ka dong fi ka Bible kam ya persya para maka ka pen scam ka support ka ni ka Bible la bang keren mar bu jisu ye thu ye ni udah pensya ye ni ka parsi bo beno udah ong yu udah khat ye shakli ong khom yu ber ketibat ka jam bread yu shika bedom shika belinyar shika bekum dai peniam na basibon la khat rek ndiat bala jet blai khat lo de bara hari dan tang kendiat ki beliau ki bepediang ni ke Jainkup jang ka na duai me ta sni pa binom yang khmat jong blai si selo wat adu mentah ni ke pertai wat nadu mentah bu umta wali yang adu ta jingwan ke jong to wali yang namar pin cha be namar jisu wan sini pertai yo ibeng ina ram badi tangling ba ka jing yap jong ubala pen kesan ni ndan da ko bai pa na ka ta daw na ko ba bin sko thu ba ba new khol sra uri an wan phai la kendu ba ku pa la isham shisha bar umla ko bade hop bani wa ni Jainkup hari ku pa pertai sekri wang walam klai kloi ke Jainkup ko kortam bat pen ko yu ban la pen ko ulang bu pet ban rong spo tanga ai ngu yu blai ke ni ko por ba pi yo ni ke jingi kai ban ngata duai ba na du ma ta sni Pino miat, mapin kop dah kau ipat. Wali semua persya ibe. Wali keren banyak ni no. Barang idan kau ikan Jainkup. Ladang ila pediang ni Jisu. Ni yo ni Jainkup kau hok. But barang ni along kau how try. Tu blame kau kui pi. Agak ni kepor. Net bagai ni kejing ikai kan ya rap pi. Mapin syakri uplay. Mapin dia yo mat ikan Jainkup. Mapin dia yo mat ikan Sati. Mapin dia yo mat ikan Juti ke betamai ikan jingam. Natongan duai no agak ni kepor. Ku try ke ni ke meet a blai ke bang snow mo ebe. Natip ken try melong blai be kraw palan. Me penla ken try ngi a blai bang ni yo ke ni ke ktien. But a blai be et men bo renti ke ni ke ktien ke bang kren. Ai ba ganum long ke be klain re ke nang be shai. Ba baro ke be yo snow ke ni shai kedar. Ba ke ege bang kren nang ni ke dei ke be me ku pa me pen shai. Bang i dei ke try ba na wan ba le sham ban me. Baka day ini kin tuwa bagi ni yo pediang ini ke Jainkup jangka. Baka ada tuai na do mentagis ni. Ai ko tuai. Banum tani wairu ibakup la ke jong ke Jainkup. Andai banang man kup ini ke Jainkup dah ke jingai. Ban pediang dah ke jing semua komen. Bat banum perkhat bangi don la ke jong ke jing la. Tuai ke tuai men ker khuno ye wai pi wai. Ke be yo snow ini ke jing kran. Makin dah pentrai ka meka. Hak kerteng ke jong uji sungi tuai. Amen.